Ka step ka bakamen kajing suk kajing kemen ka jong turai kan long rengkat bat phi kum ka yeng ka sem ngi pediang sobhai phi baro kinong pet kinong sngap syakani ka good news channel ka bawalam se phi za ka jaseng samla jong ka KGP sinot sep ni bangi nget ba kajing long rengkat ka jong phi kala long kajing kurku ya ka sinot kumju bat ya kajing imi ka jong ni ka basimet chimen hagani ka step ni walam ye phi yakini ki devotion ka balong ka jingmani ka jong yu play banganget balingba jong kini ki devotion habangi snap kese kan long ka bor ya ka jing im ka jong iba marway baka yeng ka sem ka jong pada hagani ka step ngidam non walam shapi ya ka khubor ka ktien ka jong play ka bagila ban shem ka gospel ka jong yones kala nong ka bakhat way ka dakhat ka balai phusan ka babaro nangi ngitip barbaro nangi ngila jupule bakalongru kadakhat kabalingkot tam ha ka Bible bakata kalong ujisu uyam kani kalong gajingja hadin kajingyap jong ulasaros upara jong Mary baka Martha hadin bo ujisu ulayo jingtip ya kajingkhlat ka jong ulasaros ulawan ban poi syakayeng ka jong ki laisngi hadin namar budon syaka waipat kajaka lesi hakakam kajing turai kajing kata kajong namar bagani kayeng kalong kayeng kaba ujisu usngau it bat usyam sngau bha bat bu sngau jan bha hado kata hakajing yakran kajong bat kameri wa kamartha ujisu ulas sngau si shikadai namar bo simla bandon ringkat patki Parkala ong kaktien ka jong blay bu ula jauh umat ya ka jing ong jong ka Martha ko try lada meladon hangni upara jonga dalayap kilong ki kentien ki bakhia mensim namar ka henmen ka badang don hapadeng ka jing jauh umat ka jing pat ka donot hakaba haba kala habando yelu jong upara ubamarwe pakaniru kala banja hakajing im kejongi hakabangila bandu ikibeit kibathon kejongi pakaniru kapun sngosi yu jisu namar hakajing long breu kejong umla khlem dayam kumha kini kisngi hakajing do no kejongi ikibeit kibathon ngimla khlem da jaw umman ngimla khlem da khuslai mensim ngimla da linyar ngimla khlem da pat ka donot mabangi don kajing it ya kita kibait kibathon kibalalet no haswa bakani kalong natural hakajing im kajong ubreu uwei pa uwei lani ka wei pa ka wei palese kini ka dakhotru ka kren bat ka ong u jisu uyam namar bu don kajing it udon kajing khuslai nakabenta kani kayi kakhtien gajong bulai ka ong haki dakhot ki bakham shadin u jisu ula od halaka mensim hakaktien haka Bible phareng latho bala ong he was deeply moved balai bu jisu uyam namar bu khlemla ban poi hakasngi kaba ulasaros ulaklap bat bandon ringkat lem bakani ka yeng kasem ni skotho bahabadon bayap manur ni kwa bangin ya don ringkat ni kwa bangin ya mat lang ya kaju bat kata kalong natural hakajing im kajongi kamartha hadin bakalatip bakalayo jingtip bo jisu ulawan sakasnong kajongka kala songkhop hayeng bakalakhang yala ka jong kayeng bat kaladang penbiang ya kabam kadi hapdeng jong ka jingdiaw ka mensim ujisu habulai yagini ki arngot shipara kumu henben nakabenta ki para kimla baro laingot khlem de chaw umat ban pat ka donot namarba kata ka jingyedei ka bait kata ka jingyedei ka bajan hapdeng jongki mabakitip ba ujisu uit yola saros
baru jisuru klem dala sha sho banjao umman hakajin kudan jong kini ki henmen ki jong ula soras ba ula keli yaki hangno ba philabu yakamet ka jong u namar kum ubreo lesi umdan kenten sho ban batai yakata ka jing sngo Henry ngitip bau jisu ulong ukhun jong ublay bat haka jing long blay ka jong u utip ula ban penki impat yula saras kaktin ka jong ublay ka ongsho bau jisu ukhuslay deeply troubled balay bukhuslay namar simla bandon ringkat batki ke baka meri ke ka baka martha ka ong ko try ladamela don hangni upara jonga om dalayap kelakta ya ka jing mut ka jing perkhat ka jong ujisu namar ba simla bandon ringkat batki lese ula khuslai monoban khmi yegini ki arngot sipara monoban don ringkat batki monoban penbiang yegi jing don kam ki jongki kita barok kilong haka jing perkhat breu bat manga mo piru ngilong kumta balese kini ki jing perkhat kumu breu ki pelong yu ubu unwan mare step bat hadin laisngi ula bandon ringkat batki kapor ka jong ublay kami hap satya ba kapor ka jong ubreu ba udan ru ka jing sngo bala kinla ne amban priang kum ki breu ya ke kaplan ka jong ublay ujisu haba ulai i ka martha ba kameri bakilai don hapdeng ka jing sngosi bat pisa ka mensim khlem da penslam sho ulai kren ulai sulok ba ula persyang ban ai ka jing hun ya ka jing im ka jongki tena markani bau jisu uong haka gospel ka jong Matthias kalanong ka bakhatwai ka khot ka arfu pra bangi barok nila towan pi barok ki bathat bat ki bakhya ka jing kit dengan pensting bau ula ong ru haka Mary ba ka Martha pikan mau ya ka jing ong ka jong ha haka ba ka buram ka jong blai wan sapen pao upol haka sithi ka jong u sakinong Philippi upun kan mau ba ula dap ong ru ba wat khuslai ya ka ru Henry haka baro da ka jing duai bat ka jing karpat lem ba ka jing aingo to pin tip ya ka jing pan jong pi baro ujisu udap da ka jing deep love la da pipule ki da khot ki ba shedin pin yo i hang tu ba ki breu ki a ya ka comment ba ka ta ka long ba u ya ka ni ka yeng upun pau ya ka jing simburi ya ka jing nakini ki arngot ki sipara but niu i hadin jongata baka buram ka jong blai katingsan hakani ka yeng da ka jing pinmi pat ka jong u yaula saras paralok baro lese yo don napdeng jong ki yeng ki sem ki ba phimat yakum kini ki jo ki jing sem ki jing do no ki ba ki ba thon ki jong phi balese phila ban sngo ba dan bala ban sngo tho ya ka ba phi ya lingba ke ka bakum ka yeng phimat hakum kini ki sngi haka jingdo no yaki ba ki ba thon ki jong phi ka ktien ka jong blai ka don ban pun kan ma yaki ka ni ka step to tip om dei tang mo phi bayam om dei tang mo phi ba phat ka do no wat ujisuru uyam ringkat pat phi kum ga yeng wala da ngimla bangin yu isu wala da ngim yo sngo su ya ka sur jong kini ki ba ki ba thon Rekan mau kum ki banget ni don ya ka wei ka jingkular ka bau Jesus Christ uladap kular yang ngai pi bakata ka long bah ka sngi ka bakhatdo baro ki balalej haswa jongi bat mangiru ublay unsa penmi katno kan long ka jingkmen ya pi yang ha ba kadon kan ya ka jingkular bah ka wei pat ka sngi ngin sai shem ngin sai i biang ya ki baladang lej haswa jongi kumbo jisu uot kumu jisu khuslai na kabanta ka yeng jong ka Martha ba ka Mary kum taru ulong na kabanta ka yeng ka sem ka jongi ba de na mar kata ka daw ka gospel ka jong Yohanes ka lai khanri na bu trai ulai kata ka perthai ka ba ulai tino ilu khon bala khamar bo we ba nget hu unum judge kalong ka jing kular ka bas kham ba ha ka jing roi sam ka ba sispa nyo ka khot ka arpu phra hado ka balai pho ban ngan bu ya ka ha ka ktien phareng
Lord, help. They cried in their trouble, and he saved them from their distress. He calmed the storms to a whisper and stilled the waves. What a blessing was that stillness as he brought them safely into harbor. Ublim kurku ini nakabanda kaburam kajongo. Amen. Ngin pendam hakajing duai. Kaburam kajingo kalong yame atrai ublay kupa chuni bahabneng. Kumhakani kapor kapamanta kani ka step kapamema ay hani. Ban yo bandam ban shakri yame. Pada atrai kani kapor ngi walam nakabanta. Itu kilong yeng kilong sam atrai. Kibamat ya kajing do no. Kibamat ya kajing pat kado no atrai. Hama kiba eat kiba thon kijong kila nang yan haswa. Kuma me yam nakabanta ka yeng jong kamartaba kameri. Pat nganget pa me yam lang nakabanta kito kilong yeng kilong sam. Bat kajing kular kabas kam kajong me. Kaba mema ong hangno pibo ya kamet. Atrai ay bakandong kata kajing pentingan yakum kita ki yeng atrai. Kiba yad hapdeng jong kajing do jingkerman. Kiba lese kiba sngau mamdan syo balaban sngau to. Tu pasi au mami ki atrai. Pada ong tu WhatsApp ting along ringkat bat pi. Kurku yaki bikin yo mat ya kajing pentemai. Kurku yaki bikin yo mat ya kabor atrai. Kerteng Jisu ngedwai ngapan. Amen. Tu belum kurku yang i hakan ya kabor.